Sa shisien pat, ka miet u suk kmen ïa phi baroh kiba kyrshan bha ïa ka YouTube channel jong nga bad kiba pyrshah bha ïa ka YouTube channel jong nga. Te mynta ka jingpule ka dei na ka Salm kaba 99 bad kaba 100. Te shuwa ba ngan pule ïa ka Salm, ngan ong ïa phi ba hangne ngan shu pynshai jingmut khyndiat ba nga ïohi comments ba ong para Khasi ba leh kumta, para Khasi ba leh kumta. Te nga ngan ong ïa phi tang kawei, phi baroh khoit kiba subscribe ïa ka YouTube channel jong nga, 25 hajar, 26 hajar mynta kiba subscribe. Ngan ong ïa phi ki subscriber jong nga mo, ba tang kawei wat shah ïalam bakla ha kine. Ngan ong ïa phi mynshuwa ki ong ïeit ri ïeit jaitbynriew, ïeit ri ïeit jaitbynriew. Mynta pat ki la sdang para Khasi, para Khasi, para Khasi. Hynrei kaei pat de, nga ngan ong ïa phi katba phi nang don kata ka jingpynmih na ka rmiang shyntur jong phi, para Khasi, para Khasi, para Khasi, ka mut nang kwah ban leh sniew, ban leh sniew, ban leh sniew, ban leh sniew. Nang kwah ban leh sniew. Namar ngi ngim dei ri ki Khasi, ngi dei ki Hynñiewtrep. Dei na kata ka daw ki ong para Khasi, para Khasi, para Khasi. Hynrei ka jingleh ka jingkam pat de ka khlem long kumta. Namar balei ngan ong ïa phi, hangne ka jingïalam bakla baroh khoit ka dei na ki heh spah, tang shu kiew u barit, hangta ka mynsiem ka la dait, hangta ka mynsiem ka la bishni, ka la pihuiñ. Dei na kata ka daw ba balei ba ki ïohi ba ki paidbah kane ka jylla mynta ki kyrshan bad ki kyrshan bha ïa ka YouTube channel jong nga, namar balei ki sngewthuh, ki sngew ïahap bad ki sngew ïadei. Te dei na kata ka daw ba kaei kaba la synshar ha kane ka jylla jong ngi, ynda la sdang ki election lei ka mut ki la sdang ki drama, namar balei ki peit shun bha, balei ki comment shun bha ïa nga, namar balei ngan ong ïa phi katba nang mih ka kyntien Khasi, Khasi, para Khasi ne, ka mut ngan ong ïa phi nang synshar u Soitan ha jylla jong ngi. Nang synshar u Soitan. Nang synshar u bymman ha kane ka jylla. Kata nga kren shai ha khmat jong U Blei ba nang synshar u Soitan ha kane ka jylla. Namar balei phin ym ïoh ka synshar kaba laitluid hangne. Namar balei ngan ong ïa phi, u Myntri haba u ai bylla ïa phi ne, u la dep kheiñ lypa. U la dep kheiñ lypa. Phi tang shu kiew, phi tang shu riewspah, phi tang shu pahuh, hangta ka mynsiem ka pihuiñ. Ka mynsiem ka pihuiñ. Te u baheh bahaiñ u long kumta. Te ka mut mynta lada phi trei kam sorkar ne, phi trei bylla ne, phi trei kino kino ka company ruh, ka mut ïa u barit u long kajuh hangno hangno ruh. Naduh ki tnat sorkar bapher bapher, ki barit em ki long kajuh. Uto u baheh un ïadei bad i para baheh. Bad u barit un ym ïadei. U nongbylla, haba u bylla mistri, ngan ong ïa phi, bad uto u baheh un ym ïadei. Namar balei ka jingsiew ruh la ka jong ka jong. Te trei shi trei, trei shi trei, trei shi trei, katba nang trei long lehnohei. Te u nongrep bad u nongkhaïi. U nongkhaïi ynda la poi ha ïew, ngan ong ïa phi u ot kilo katba mon. U nongrep trei trei lehnohei. Namar balei kat nang rep, kat nang serdep ki ong. Te kane ruh ka jia ha ka jylla jong ngi. Mynta ka mut kin ong para Khasi, para Khasi, ka mut lada ïalute, lada pynsniew ïa u para Khasi, da ïashoh ïadat ka mut biang. Lada shu kren da ka ktien, u khor ktien. Ani. Te ka mut hana ka don lei kawei mo, kaba nga shu rah bad shu ring video, khnang ba kin tip ki bahaïing bahasem, ki khun ki kti jong ki, ki leh aïu. Ka mut kata ka briew ka ong ne, ban nga te ban ïa ba pynviral video kumne, nang lah ba shoh ïa u. Ka mut la shoh ïa u te ka mut ym long be-aiñ re. Ani, ani ni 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 ni. Ani ni ni. Ka jingstad. Te dei na kata ka daw ngan ong ïa phi, shano phi ïa buh. Shano phi ïa buh ïa ka jingmut jingpyrkhat jong phi. Shaei phi kwah ban ïalam ïa ki briew jong ngi? Hato phi kwah beit tad ynda u la leh kaba sniew, ka mut pynngat ïa u poh jel mo, khnang ba kin jynjar ki bahaïing bahasem, ki kmie ki kpa. Nga shu ring tang ïa video ba phin ïa sngewthuh, ba phin sneng phin khraw. Hynrei mynta phi ong para Khasi da thad video para Khasi. Ka mut ban da pyni video, ka mut ka kham sniew ban ïa kaba leh sniew. Nga leh aïu ma nga? Phi ïa dait haduh katta, nga leh aïu ma nga ïa phi? Ha? Nga pyni ba ka pyrthei kan bishar. Phi leh aïu? Hato phi dei ki briew babha? Hato phi ïa lute ha ïew ha hat, phi ïa khlok pla, ka dei ka briew babha? Ka mut kine ba comment spah khoit ba ong ïeit para Khasi, para Khasi, ka mut ki dei ki khynnah dih drok suda kynta. Ïa phi ki myndih, ynda phi dih, Ki la buaid kiad. Kam da don jingpher. Hynrei lada phi dih, lada phi kwah dih, phi king rah sha ïing. Namar da sha lute em, phi da ai complain, um don ba sngap mano mano. Pulit um don ba sngap. La buaid sha lute kylla ban dih drugs, kata ruh phi nang khreh ban ïalam bakla pat. Jabieng shano phi ïa buh? Shato la buaid jaw sheh jaw sheh. Bat mobile, shah kloh pla. Da la shah kloh pla, la shah tuh mobile. Sa leit ai complain ha thanat. Don ba sngap ïa phi jaw sheh. Te dei na kata ka daw, ki khynnah dih drugs ngan ong ïa phi, ki dei kiba pynjot ïa ka jaitbynriew. Balei phim kren ïa kito kiba kloh pla, balei phim ïakren ïa kito? Phi ïakren pynban ïa nga. Kata ka dei ka jingbha jong phi. Nga thap kti dia. Thap kti. Nga thap kti. Pleng ka jingbha mo. U sniew ba dang ba thad video ba pynlehraiñ ïa para jaitbynriew la jong. Khnang ba phin ïoh leh sniew katba mon ha. Ta ka daw. Kum kata ka jait jingpyrkhat mo. Ade ka jingstad. Ka mut phin ïa leh, ïa kloh pla, ïa tuh, ïa lute, shoh briew, thang ïing, thang sem, thang kali. Kata ka mut ka dei ka kam para Khasi mo. Kata ka dei ka kam jingbha jong phi mo. Phin ïalam bakla lut ïa ki briew kiba lui lui mo. Ynda ki la jot ka mut sa jynjar ki kmie ki kpa mo ban bail ïa ki hapoh jel. Kum kata ka jait jingpyrkhat jong phi. Ha? Oho. Stad tang phi pleng mo ban comments. Wah. Balei? I Bah Deng dei i dei bym don maloi ne, bym don jabieng ne. Phi pyrkhat lada phi ïalam bakla kumto i Bah Deng in khynñiuh ne. Em. Ngan ong ïa phi em, ngam khih tang iwei iwei ngam khih. Wat ïalam bakla shuh, ngan ong ïa phi, wat ïalam bakla shuh, wat ïalam bakla shuh. Phin ym lah de lei nangne shakhmat. Wat ïalam bakla. Ngan ong ïa phi lada phi ïalam bakla, ngan ong ïa phi tang shi kyntien, phim lah lait na ki jingsaja. Tang ïa kito ki jingthunumkai, ki jingkyrngkai jong phi, ngan ong ïa phi, phin ym lait na ki jingsaja. Phin ym lait na ki jingsaja. Ngan ong ïa phi, phin ym lait shisha na ka jingsaja. U Blei mynta un wan hi da lade. Un wan ha ka jingim jong phi shimet shimet phin sa jynjar. Phin kren ka mut phi baroh shi katta ka mut phi ïaleh mon, phi kren mon. Ngan ong ïa phi mynta un sa pyni la ka jong ka bor. Kata ruh phim lah sngewthuh da lei lei ruh. Un sa pyni la ka jong ka bor. U Blei un sa pyni la ka jong ka bor. Ngan ong ïa phi. Dei na kata ka daw ngan ong ïa phi, katba phi nang kwah ban ïalam bakla ïa ki briew, ko mynsiem bymman, mih noh na kane ka jylla. Wat ïalam bakla shuh ha kane ka jylla. Namar me la rung me la shong lut ha ki briew jong kane ka jylla. Mih noh ko bymman. Ngan ong ïa phi, ban naduh mynta ka sngi phi kwah ban ïalam bakla, kynmaw phin kit jynjar shirta. Phim tip shuh ba nga kren ïa kaba lait ne kaba dei, phi kwah ban ïalam bakla, ha? Lada phi dei ki briew ba pyngngad, lada phi dei ki briew ba bha, lada phi dei shisha kita ki briew ba shisha, ngan ong ïa phi, phim nang ban pyrkhat, phim don jingsngewthuh. Katne ka jylla ka kam sniew hangne ka jylla phim ïohi. Balei ki nongïew, ki nongshong ïew shong hat kim tip? Ha? Phi kwah ban ïalam bakla, phi mut trai ba kaei kaei ka jingkren jong phi ngan duh mynsiem. Ngan ong ïa phi katba phi nang sdang ban ïalam bakla, kata Bah Deng nang dom. Kat nang sdang ban ïalam bakla, kata Bah Deng nang kren. So, dei na kata ka daw phin ym lah ban leh ei, nga la ong ïa phi naduh nyngkong ki sngi. Da phi beiñ ruh ngam duh mynsiem, da phi ïaroh ruh ngam kmen. Ngan ong ïa phi, U Blei un sa wan da lade hi mynta ban bishar ïa kiei kiei baroh khoit ha kane ka jylla. Ngan ong ïa phi, ka hok kan sa ïeng, ka hok kan sa ïeng, ka hok kan sa ïeng. Phi mut kumno? Ïa kiei kiei baroh, ngan ong, nga la tip ba U Blei un sa leh hi ïa kata. Bad kata ka dei ka jingngeit skhem ka jong ka mynsiem ka jong nga. Te mynta ngan ong ïa phi, ngan pule noh na ka Salm, na ka lynnong ba 99. Na ka bynta, nga dumok na ka bynta jong kito ki nongïalam bakla ba kim sngewthuh ïa ka jingshisha. Te mynta ngan pule na ka Salm, na ka lynnong ba 99 bad ka lynnong ba 100. Wat shah ïalam bakla hano hano, ngan ong ïa phi, ngeit beit tang ïa U Blei. Ngeit tang ïa U Blei. Kiei kiei ki la nang jia, ngan ong ïa phi nangne shakhmat. Bad ka waran kan sa wan, ka waran kan sa wan, ka saja ka la ap, ngan ong ïa phi. Bad kiei kiei baroh khoit, nga nga dei tang u briew, ngam tip. Hynrei U Blei u tip kham bha. Phin ym lait saja mano mano ruh, ngan ong ïa phi. Wat ïa tang ïa ki jingthmu kai ruh u ïohsngew. Bad un sngap ïa kita ki briew thmu kai, ba thmu kai. Ka mut dei na kata ka daw ngan ong ïa phi, ïa kaei kaei kaba la thoh, la thoh. Bad ka sa nang ïai jia. Bad kito ki briew ki bym pat kwah ban kylla, bad kan sa jia kaei kaei. Kata ka mut kaei kaba nga ngeit ha U Blei Trai Kynrad, nga ngeit beit tang ha U Blei, ngam ju ngeit ïa no ïa no. Phim lah hi ruh ban ïalam bakla ïa nga. Te mynta ngan pule noh na ka Salm, ka lynnong ba 99 bad ba 100. U Blei u Syiem bakhuid. U Trai u long Syiem, to ki jaitbynriew kin khynñiuh. U shongkhet halor ki kherubim, to ka pyrthei kan kyiuh. U Trai u long uba khraw ha Sion, u synshar halor ki paidbynriew baroh. To kin ïaroh ïa ka kyrteng jong u, kaba khraw bad kaba shyrkhei, ma u uba khuid. Ko Syiem ba don bor, me ïeit ïa ka hok, me la leh ïa kaba dei, me la leh ïa kaba beit bad kaba dei, me la wanlam ïa ka jingleh hok ha Israel. To ïaroh ïa U Blei, U Blei jong ngi. To ïaroh ïa U Trai, U Trai jong ngi. To mane ha khmat ka khet jong u, ma u uba khuid. U Moses bad u Aaron ki lyngdoh jong u, u Samuel ruh, uwei na kiba khot kyrpad ïa kyrteng jong u, ki la pyrta ha U Trai bad u la jubab ïa ki. U la kren ha ki na u rishot lyoh, ki la rakhe ïa ki hukum jong u, ïa ka aiñ ba u la ai ha ki. Ko Trai, ko Blei jong ngi, me la jubab ïa ki. Ïa ki me la paw kum U Blei uba map, wat lada me la pynshitom ïa ki pap jong ki. To ïaroh ïa U Trai U Blei jong ngi. To mane ha u lum ba kyntang jong u, naba U Trai U Blei jong ngi u long uba khuid. Ka jingrwai ïaroh ïa U Blei, u Nongthaw bad u Nongsharai. Ka Salm jingtyrwa ainguh. To risa kmen ha U Trai phi ki ri baroh. To shakri ïa U Trai da ka jingkmen. To wan da kaba rwai ha khmat jong u. To tip ba U Trai u long U Blei. Ma u u la thaw ïa ngi, te ngi ngi long ki jong u. Ngi long ki briew jong u, ki langbrot ba u sharai. To rung da ka jingainguh ha ka templ jong u, da ka jingïaroh ïa ka jaka ba kyntang jong u. To ainguh ïa u, to kyrkhu ïa ka kyrteng jong u, naba U Trai u long uba bha. Ka jingïeit jong u ka neh junom, bad u bat ïa la ka jingkular pateng la pateng. Kane ka jutang jong U Blei, kane ka ktien jong U Blei. Nga sngewnguh ïa U Blei. Te mynta haba phi ïohsngew na ka Salm ka lynnong kaba 99 bad kaba 100, kaei kaba U Blei u la, ïa kaba la thoh ha ka Baibl baroh. Ngan ong ïa phi ïa kaei kaba U Blei u kular ha ki kpa tymmen bad ïa kaei kaba ki kpa tymmen jong ngi ki leh ki kam. Ngan ong ïa phi kawei pa kawei la dep thoh ba ngin pule, ba ngin ym bud ïa kata kaei kaba ki la hikai ha ngi, ba ma ngi ngin hikai ïa ki khun ki kti jong ngi, bad ba ki khun ki kti jong ngi kin hikai ïa ki. Te kaei kaei kaba la thoh ka Baibl baroh ngi dei ban shim khia, ngi dei ban leh ïa kaba dei, bad ngi dei ban kohnguh ïa kaei kaba la thoh. Hynrei ngan ong ïa phi, jar kiba ïaid ha la kata ka jingsngewthuh bad ka jingpyrkhat ha lade bad khlem da pule ïa ka Baibl, ngan ong ïa phi, ka long lehnohei ban shu kren tang na ka rynïeng shyntur. Lada ngim sngewthuh, lada ngim shemphang ruh, haba ngi pule shibun ruh, hynrei khyndiat ruh ngim sngewthuh, kam don jingmut. Ka bha ba pule khyndiat bad sngewthuh pat shibun. Te dei na kata ka daw ba ïa kiei kiei baroh kiba nga ïohi ba ha kane ka jylla, ïa ka jingleh ka jingkam jong ki barit. La ki tang shu i ba phi la sdang kiew, ka mut ka mynsiem ka pihuiñ ka bishni. Te kan pher lei ïa nga u nongbylla bapli. Kan pher lei ïa nga u briew barit. Kan pher lei haba nga trei kano kano ka kam. Kam don jingpher. Te lada nga long kumno kumno ruh, nga khlem bam re ka umsyep jong jong no. Nga trei da la ka umsyep la jong, da la ka kti la jong, bad nga bam ïa ka kamai jong ka umsyep la jong. Te dei na kata ka daw kam don jingpher ïa kiei kiei baroh khoit kiba phi kren, kren katba phi nang dei ka por, beiñ katba phi nang kwah beiñ, bad tim katba phi nang kwah tim. Ba ngan ong ïa phi, ym lait hi ruh tang ïa kata ka jingthmu kai jong phi ruh. Ym lait hi ruh, kata ka mut tang U Blei uba tip ïa kiei kiei baroh. Kata ka mut tang U Blei hi uba tip ïa kiei kiei baroh. Hynrei phim shym la sngewthuh wat haba nga kren jem, phim shym la sngewthuh wat haba nga kren khor, phim shym la sngewthuh wat haba nga pyni ïa ka jingshisha, phim shym la sngewthuh wat haba nga leh ïa kaba dei. Dei na kata ka daw phi ibeiñ, phi sngewthuh, phi kit hi ïa kiei kiei baroh khoit kiba don ha kato ka mynsiem ka jong phi, kit hi ma phi. Kan snoh hi ïa phi. Kata u tip hi U Blei. Ïa kita baroh. Nga shah ha u ba un leh ïa kita kiei kiei baroh kiba ïa ki jingkren bad ïa ki jingkren palat. Phin kit hi ma phi. Tang kata hi. Ym don ei ei. Te tang kine ki kyntien, khublei shibun ïa phi baroh kiba peit bha ïa kane ka YouTube channel jong nga, ïa phi kiba kyrshan, bad ïa phi kiba pyrkhat, ïa phi kiba sngewthuh, bad ïa phi ruh kiba pyrshah, bad kiba kwah beit tang ïa ki kam sih kam sang, bad kata ka mut phin dei ban kylla kaba mut. Lada phim kylla ka mut phin ym lait saja re. Te tang kine ki kyntien, khublei shibun ïa phi baroh. Ka miet ba suk ka kmen.